Khublei paralok baroh. Mynta ka sngi ngam banse ban mih shakhmat ban pynpaw ïa kaei kaba sngew ha ka mynsiem ka jong nga. Khamtam ïa kane ka jingjia kaba la pynktah madiong, pynkyndet ïa baroh, ym tang ïa nga, hynrei ïa baroh ki para ïatreikam jong ka kynhun jong nga, jong ka team ka jong nga. Lyngba kane ka jingjia jong kane ka khynnah skul shapoh sha Lawbyrtun. Te kane ka jingjia kaba la ktah haduh katta katta ïa ka imlang sahlang. Te nga sngewnguh shibun ïa ki seng longkmie kiba la leh shitom bad don ka mynsiem sngewlem ba pyni ka jingsngewkhia ka jong ki, kiba la mih na sha shnong ban wan shapoh Shillong na bynta ban ai ka jingsngewlem bad ban ai mynsiem ïa ine i khynnah skul iba la shah lehbeiñ, shah lehkhoh ha u riew thrang snam, u riew dusmon, katba i dang leit skul, kaba i dang mih na la ïing na shnong Lawbyrtun ban leit shapoh Mawkyllei na bynta ban leit skul. Nga dap da ka jingsngewsih haduh katta katta halor kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga ruh nga la don ryngkat ha kti ha kjat naduh na Civil Mairang. Ba hadien ba na poh Civil Mairang kim lah shuh ba sumar, te mardor la pynkit noh shapoh Shillong, nga la leit bud shaduh Shillong. Te ynda la poi Shillong ki la leh kit khia wut wut ban ai ïa ka jingsumar. Te ngeit skhem ba ka jingdon ryngkat jong U Blei Trai Kynrad ba ine i khynnah skul in don noh hapdeng ka jingkoit ka jingkhiah. Te kane ka jingleh jong une u riew thrang snam, u riew dusmon, u ban shu lehbeiñ lehkhoh ïa kane ka khynnah haduh katne katne. Haba nga peit ïa i ngam lah shuh ban peit ki khmat jong nga. Nga kynmaw ha ka por kaba ngi dang ïa don lang ha ki kam ki jam, ka dur ka dar kaba bhabriew, ka jinglong kaba shisur shidur, kaba tip briew tip Blei, bad kaba ju kynmaw ïa U Blei barabor shuwa ban sdang ïa kino kino ki kam. Te haba nga peit mynta pat hapoh hospital, ngam lah ban peit ki khmat, nga mong, nga lung ka mynsiem, nga ong, ah, ka apot aïu haduh katne ka wan jia ïa ka. Nga shu duwai ïa U Blei ban don ryngkat bad ka, bad ngeit lyngba ka jingdon ryngkat jong U Blei hi kaba la pynlong ïa ka kumne, ba ka dang lait ka mynsiem jong ka, ka dang sngewthuh lada ngi kren. Te ka jingdon ryngkat jong U Blei ngeit skhem ba in koit noh kloi, ba ka bor jong ka tnat pulit bad ka bor shnong ki dang ïaleh shitom ban wad mano ba don kti ïa kane ka kam. Na ka liang jong nga nga pynrem jur bad nga buh ïa ka jingkyrpad ïa ki paralok parajor ban phai khmat lem ïa kane ka jingjia, khnang ba kum kine ki jingjia ha ki khynnah skul kan ym jia shuh hangne ha dong ha thaiñ ka jong ngi. A ki hynmen ki para ki jong nga, kiba ha ïing ha sem ki jong nga ki jong phi, ki hynmen ki para ki jong phi, ki leit sha skul da ka kjat man la ka sngi, kumba ju long man la ka por. Lada jia kum kane ka apot, kumno ka ngin sngew? Te khnang ba kine kin ym jia, ngin ïaid shakhmat ban ïadon kti lem, ban ïathwet ïa une u briew, khnang ba ngin lah ban rat dyngkhong noh ïa kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga ngam sngewsalia ïa lade, nga mih pyrthei shakhmat ban kren, ban pynrem ïa kane ka bynta. Katno ka mong bad ka lung ka mynsiem haba ngi peit ïa ine i khynnah skul bapli, i pyrshang ban wad jingstad, i trei shitom, hynrei haduh katne i jia. I dei ruh i khynnah iba don shibun ka sap ka phong. Lada dei ha ka shad, lada dei ha kano kano ka bynta, i dei i khynnah iba don sap bad iba kit khia ïa ka jingpule, iba tip briew tip Blei. Te ban shu wan leh dusmon kumne, katno ka jingsngew ktah bad ka jingsngew mong. Te nga buh ïa ka jingkyrpad ba ngin ïasnoh kti lang ha ki dong ki thaiñ ki jong ngi, ba ngin ïa ïeng shitylli ban dawa ïa ka hok bad ban pynshitom ïa une u briew bad ban wad ïa une u briew uba don kti, ban lap haei u don, khnang ban pynshitom, khnang ba kan ym jia shuh kumne shakhmat. Khublei shibun.